nak kamta ki samples ki bangila collect bat ki mila pha for nak kamta ka testing kalong khasau hajar sau spa kandai pho nang ta ka result ka bangila yo nak kita ki bla test kalong khasau hajar prapun riu bat ki balong negative nang ta ye gini ka ke active case ke badon men haduk menta ka sengi kalong khat lai ngut ki bala klain bha kalong ar pun dai ngut i bala klat dei we bat ka result ka bangidang up menta kalong lai spa riu pho teli ke bangidang up nang tam menta ka sengi ngi update su ru ya ka jingwan poi jong gi ki kon samla ka jungi nak keleng jong ka India haduk men janmit kalong khat riu hajar chi spa ngut nadu ka arpo artrik jong ubenai uben riu ar hajar arpo karai ka bengisim kalong ba ngin sya no ban play biang ya ki restoran bat ya ki jaka kapsnyu ki bangi ong ki beauty parlors salon bat ki barber shops yakini ru nadu ka arpo artrik milasya tang ba ki hab ban yat lengba bat ban but perking ya ki SOP ka baka health department kala isu batru ka sarkar kadang isu na kapor sa kapor ba ki restoran ki badon hakin national highway ngim patsya ba kin play namar ba ka interstate movement hadu kini kiski ka petang ngim patsya ba kan ya kan yen lain no kitu ki kali ki bakit ya ki essential commodities kumta nakapta ki restoran ki badon hapo kini ki national highway ngin patsya ya ki bakin play hadu bangin da pentip da kumuipat ni ki national highway barok aga jela barok we ngimsya bakin play ki restoran namar baling ong kumta kolong nawar don kini ki drivers ki truck ki bawan haban wan nabar ban kit ki marbam ki mardi habaki wan nabar kemut ki ya be ya ka national highway kalak benlong pinong sya garu kalak benlong sya khasi sya jantia jungi nagadau lada play ke restoran kan pelong baki bepli gitu ki driver kin lasting noi lade da ka bakim song jasu ka bamut kin lej bam ja ha kan ono dukan ka ba play te ban laj ya ka jingabit yunu khnyang ngisim ya karai ba hakin national highway ngin nempat sya ban play ya ki dukan bam dukan di lani ki restoran ha borok jongkawi ke jelam iklai hadin bang ilai discuss bah namar ba ka ba pla kolong ba hadin bang ngila dep test ka benengkong ka tu lap balong positif dia ha ka benta hadin nang tamare dep lap ya ha ka tu ki janmit hadin mengitip balong positif te ngila ya ka contact tracing ya ki high risk bat ki low risk dep nang tu ngisim ka sampel bat ka ba pla kolong ba ha ka sampel ka bengisim barok ki long negatif nang tai kini ki high risk contact tiba kam ya jan susu badu turu rang ba ngilek biang sisisin ka test hak dak arti PCR hang taru kalong negatif te ka pelong nak liang jong ka health department nak liang jong skar banwan ke jing artatin balai kan long hak negalti kamut dei hilang no bantip ngide ban sutu na e kan ka sus kawan te nak daw tang hadin sansngi ngi pelong ya ka test biang ya uniuru rang ba haka tes ka basan haka tes ka ba nungkong wan negative hadin rius ngi biang tes biang bat haka ba ar ngi siem ba kalong negative nak ka daw mendin nak liang dong ka team ki expert ka ba constitute apo ka jing long chairman jong commissioner secretary jong hel te ki syong ki screen ki pet lut na do sedong te ka conclusion kalong tangkawe ba ha ka machine namar kani ka test tu katim sa test ne kan kadai ka machine 99.9% kala bandai kadai kambakla 100.1% teng kadon kajing bakla hang liang tai te kani kan long ka benungkong hapo mekla jungi bat mdei tanga taru kalong ka ban nungkong ba ngin ngat ya kani ka case ka bangi ong ka fall positive case ya ka ba ngingi ai be ke conclusion kat kum kanika RT-PCR test ya ka ba lale lemba jongka Negrims Hospital Kamu kan yang la abang kadai ke jimbak lah abang sim di sampel sana kadai ke jing bom kadai ke mesin namar ya ka samples ne ki jom sim ya ka samples ni sim la le na ki doktor nang tena Robert Hospital na dong sedong te pila sutu habadon ni kham tam hospital ke bala don lepa hospital
kan bekla ka collection of samples lanu lanu bekla dan rai ngong pi ha ka indication ba ai pada ka machine kalong ba ka pau positif dai hang ta mong pi kan ne ka ha itai 0.1% iba ka machine ngimla ban su ong be ba kalong 100% dan rai 10% R% kan don be ka jing bekla ni yang tai api ke jing pesngau jongai kalong takan ni nakali ko sarkar ngim dei bandon ke jing syania ngidei ban syania be ya ka ka test ka bangila namar ya kani ngimla ban mantupulit nakali yang jongi ke state government bat ngimla ru sistem bangila yo ik report ngihap ban pentip sya ki pajba bangila kiu kata teli bangi kiu kata teli namar ya kani ke report na lor bang jongi ke state government ya pha sate support government of India ka nikrim su ka ban pha ya kani support ka government of India den ka dau balik ke government of India kapan man ke sngi ke report kenang ban yo ban pentip ba menta ka sngi ka kiu kata ki positif kata ki negatif kata nang ta ki bayap kata ki balak lain kata de on that basis de ka bangamut ban ong ba ki pajba kim de ban shifting kim de ban smith ha ki chi sang as ngom ong da ka bajian ni kum ni de ban long ki ba don box sibun ka de ka week of call yang i bro khoi wat ya ka snong samlem ru hoi ni la le kum tu ni la sil ya ki ten rei menta ngatharai tong i de ban sngungu ka jing lamu uban jrong ha ka ba khadu ngi siem ba uniu ru rang ba dei ubayo ya kaneka kenyang jingpang but ya ka history ka travel history jong uru andeng lawat lalap lun osong ba dei ubriu ubanyo ya uniu kenyang jingpang tempat hadin belalap makani ka dikata ka false case na mo ber ko de expenditure jong jing tia ka jong ipat hamtai ya ka dei hi bat ka issue juga case COVID-19 ka ber ka government ka state government ka siu na dong sodong ya ka badai balik se ba nadu ka tu sngi ba declare hadu menin ka sngi ka ba kanu ka kos ke jinglut ka badai na kamta ka covid ka bot ka sarkar ka siu ya ni den rei ka ba tam nang ta ka bomut ka long ka normal ke jingpang ka ba ila don lepa ni ke jing sitom ka buan da ku ngoi pat kata ka le ka kamram jong ita i bayeng basem le nong pang bat siu kata